Hashwa ke jinglek keman Christmas kan wan hagi kendet kenta nagalyang juki noiram jong ka Mekalia Commercial Truck Owner and Driver Association lani ke MC tuda kabagan top yu Presiden uba Amos Pandar Marngar uba Krimen Yuria uba long advisor berkakong wanti lamin ka advocate ka jirap ya ke MC tuda kira lek sapo jong ka Shillong District Jail mentai ka sengi ka arp sauturik Disembar Hajar Husan na ke benta ban lek ai jirap ya gitu ke badan hapo jong ka District Jail da ke we ka gitar bat ka we ka PA system kum si bentabat ai sngop ha seki hadin ba ke lekerpat ya ka MC tuda ha ki di por ke bladap na ke benda ka jingdon kam ka jongki kani ke ji ai sngop ha ye ki di tiar ka de hadin ba Presiden jo ka MC tuda uba Amos Pandar Marngar ula sak kumbah rusngi e hapo jong ka te ka District Jail kabadan hapo jo ka nongba a Shillong kumta na ka lyang ka jongki ke lekerpat bat panru e ka jiarap na ka MC tuda ban ai ka we ka PA system bat ka we ka gitar bat deiru hagri ka sngi ka long ka arp sauturik jom to banai Disembar Hajar Husan kiliyo ban lek IT ya ki digitia lingba jong ki digi noyalam jong ka MC tuda bat nagalang jo ba Krimen Yuria balong ru advisor ula airu e ka jingkren ka lengkat hadin be ka dapan IT ki digitiar ha u assistant jailer jong ka Shillong District Jail nagalang ka Mekalia Commercial Truck Owners and Drivers Association minta kasingi ka arp sauterik u nopra Hajar Husan ngilawan hangi po Shillong District Jail banwan ban IT ye kitiar kiba kani ka jaka ka donkam kam tambe kata shwa ka Christmas ka bangilayo ban IT ye kata ka loudspeaker dan ye kata ka balong ka PA system kat kitiar tem kumju katu kani ki jingbam kiba kini ki parlok ki basong ki parari ki basong ki po jail kinyo ban ye bam sobha bat kadaw ga pelong ye ka MC tuda ban shim ye kini ka benta kade hadien ba Presiden jong kani ka seng haringkat bat ki katukani ki dekot kilayo ban shong ki hapo ka jak angki hapo jail badiling ba ga jing ui ga jongki ye ki jing duna jong ka jing don kam jong kani ka jail bangilala ban ye kren ban ki para dekot ki bada ga jing keluj mensim klem de kerna kilayano senyang ban thiet ikini kitiar jingdon kam bat dena tagadaw ngilala ban wanra syakni ke jaka bat kumba kalong kumba nga pensnow spi by day ba taga PA system nganget kanlong ka jingkerku banang ai susu ka jingkermen namar bahang thi hangni po jail ladang ambakla kidan palat sanspa ndruspa duna kita ki inmates ke biong kita ki ba shong hangni hapo ka Shillong District Jail bat akata ka jingbun paj daga jingyo ya ka ban ai snobha daga ni ka kenja speaker kan yarap ya ka ba nangai lasai ka sngi kan de ka sngi ka ba kindon ya ka jing seng duai bat kindon kita ki riurang ba lani ki brio ki jong blay ki shakri ki jong blay ki mansawan ban ai ya ka kubor kai ka benta kai ka ba pelong yu Jesus Christ bon wan syakani ke slapertai kai ba blay upha yu Jesus Christ bon wan sini ke pertai kani kan long ka kubor ngatai ka ban tai ya ka mensiem jong wei pu wei ban yo ya ka jingkala ha ka jingem ka jongki ya kai ka ba kin phai no ba kin klet no ka ba lek bat kin wan ra ya ka jingem ka ba thumai ba ka ban long ka jingkermen namtang ya ka yeng ka sem ka jongki kerpang ya ki simet ba kumjuru ya ka ri ba ka jat ban rio te tang kini hi ke ba ni kwa ban pensau nyai kublei Amos kumwei ni ginong yalam ubala pensau ya kata ke jingdon kam jong kini kita ki inmates lani kita ki basong ang thi po District Jail ka bangi jukot jingsang am kwa ban penun kam ya ke kentien bangi jukot iki kum ki koidi te bat ke jingdon kat lemru jong kong wanti ke bai judon komitai nong ai buj habai dei bakaan tinggi snow tenat bani don lang kumni wala kiwe gi dekot kimi don lang ru hendrei nganget ka MC toda kanang ai ka jing kermen nam ta ki babon hagani ka snong ka thau ka jongi bat kawai galong ban yaj kumangi je kren akalenti ka bahok pantre ye ka jing shisha klem da thau ya ka no ka e ka ba ka imlang salang kamla ban pediang